Bitarsla ka Molina Pathaw ïa une uwei u riew rangbah. Hadien ba ma u u la kren, u la kynthoh, u la beiñ ïa ka rukom kren jong ka Molina Pathaw ha kaba ïadei bad kita ki rangïap saw. Ha kaba ka Molina Pathaw ka la ong ba ki rangïap saw ki la bun bha ha kane ka juk mynta. Ha kaba kyntang shu mih na ïing khun na ïing lok, kaba mut ki rangïap saw ki la single biang. Bad kumta kita ki rangïap saw ki ai lain beit ïa ki kynthei shane shatai bad ki ïalang beit ïa kita ki kynthei. Te kumta halor kane ka jingkren jong ka Molina Pathaw kumne, une u riew rangbah ïa uba ym shym la tip kyrteng u la reply halor kane ka jingkren jong ka Molina Pathaw da kaba u ong ba kiei kiei baroh ki dei kiba la sdang shuwa da ka kynthei. Bad sa ïoh lad, sa ïoh ksai u shynrang ban kyrwait na phang. Te ngan ym bun ktien shuh na nga, te sngap noh phi ïa kane ka jingreply jong ka Molina Pathaw ïa ka video jong utei u shynrang hadien ba ka la viral ha social media. Bor jong ki kynthei Khasi ruh kaba sa kylla ban ih khunrei, kaba sa kylla ban pynjot ïa ki kynthei. Namar balei? Ka kynduh kawei ruh kajuh, kaba ar ruh kajuh, kaba lai ruh kajuh. Sih lama tu ruh long, sih lama tu ruh long, sih lama tu ruh long. Guys, guys, guys. First une u briew u kwah view, u kwah followers na ka video jong nga. U shim ïa ka video jong nga khlem ka jingmit jong nga. Second, hato ngi ki kynthei ngi long sha kumta seh, kumba kren une u briew? Ngi dei ma ngi mo kita ki nongpynpra ïing. Lada u shynrang um kit khlieh, um bah khlieh ïa ka ïing ka sem, kwah phi em ban mih? Ha jaka ban psa u shynrang, psa da ka kynthei. Okay, tang ba ngam ong ïa baroh mo, nga ong ïa ki katto katne ngut ki shynrang kiba long kumta. Balei pat phin da sngewrem ïa kata lada phim long kumta? Hooid, ngi ki kynthei em, ngi dei shibuit shibor. Ngim kot bor ban pyrkhat kum ma phi ki shynrang, ki khatar bor. Hynrei bun sien em phi ki shynrang ki ong beit ki kha ïap saw, ki kha ïap saw. Te ki shynrang ruh kiba phet lok, kiba ih lok, kiba ïap lok te la dei hi em. Balei pat phin sngewrem ïa kata? Lada kren ïa ka jingshisha ïa phi em, ïa kiba leh mo, ki sngewrem. Hynrei ban kynthoh ïa kiwei te, wat kat u ñiuhmat ruh phim nym ai li re. Bad don ba comment ïa nga, katto katne tylli ki comment nga, ngi ki shynrang bym kit bym bah ta ka daw. Ki shim sting ïa kata. Lada phi khlem kit khlem bah te, pyrkhat ïa ma phi kein. Hato ba kren ma nga hato ka lait ne ka dei ne? Dei ba phi khlem kit khlem bah mut phin leh katba mon. Ïoh lehse phi ruh phin dei ki kur kynthei ki jait ki men para kynthei jong phi. Ki don ba wan leh ïa phi kumta phin sngewthuh kumno? Ba ki shynrang ki da lok shisha hi te kumta. Ha ïing da kumwei, shabar da kumwei. Lada phi rem ruh ym don ba thied, lada pap ruh ym don ba thied. Ym dei ba nga byrthiew ïa phi, byrthiew ïa kito kiba leh pap.